Ki parabungin bat ki parlok baro ki bayo sngowi kani ka Bible study jong ka balang Presbyterian lumsi am ka bangi wanra he kani ka sngi kani ka sautrik jong benai December arjar arpo ni pet menta sesisin pan ya ka gospel Matthias ka nong ka baro persau ya ka benta ka ban penkut atan ya ka conclusion part 3 jong ka conclusion dengan pulih ya ki benta katukan ni naga ketianu blay naga gospel Matthias nombor persau ki badang sa ke bede bat kecing penkut lani ka conclusion tunginya duai ni aingu imi try sesien pat bamela pli kini kalat kumni bakum ke balang ginyo ban penlong kini Bible study aingu imi na menta baro ki parabunget ki parlok ki ba dan kini kapur ban subscribe bat ki wiru ki ban senang subscribe lembaga YouTube channel jong ka balang atrai tu kur khu ya kani ka por ba ka jing subscribe jong ni ktien jome gan wanra ni try ki ek e ki bat thamai bat ki ek e ki ban long ka jing kur khu ya ka jing im jongi ban pin khre eldi khnang bangin long ki breu ki bala kloi bin sembat utrai jisu ha kata ka jing wan pat ka jong bani long ki breu ki bala banyo benta haka hima ke jong play trying to snow ki jingkut pat ki jongi to the map try ki pop ki reng kam shemangi na bangi pan ki ni teng Jesus Christ amen de haka kabede bat ke jing penkut nila ya pendap arbenta jong ke jing penkut ya ni gospel Matthias ke conclusion number 1 ke number 2 de mentah ke de ke bakut atat ke conclusion number 3 haka bangi nyepet kelum ya ki benta ki badang sa de hakini katayo ko beladap nilai pet ya kitu ki jingja ki ba trajisu yathu ki ban saja shwa ke jingwan jung bat shwa ke jing pendap ya ke jingelap ke gospel ki epat ki belaja ke por atat shwa bunwan atat mu lani lam nang hak ke benta ke bamar wan atat mu saban play ke jingkhang tebat kata kedai ke bangi pulih tu dekat ki ba nadu ke dekat ke ba kan riu hadu ke ba arfu ar de nila pedru kumno bakin mi kita ki brio ki ban kamil de begidi bedeu ki ba kidai Jesus Christ nri ki bom dei de hak banwan atan mauru ni i bekidan ki jingja bakidan ki jingki haka mariang haka duriau bat ki wei bat ha bening ru kesni benai kinam ai ke jing syai jongki tenginya pej pan ke ni pej sakhandiat biang sesin ya ke ke bajia ha ka por bawan mu ngilai puli kumnu ba unwan hang te sehet bening daga ba syai kedar kum ba mi kelili de ha ka ta ka por buan pau sehet bening kan ke jing put ya ke turoi do angel rang ba ban hang ta unpa iki angel jung bikin wan sini seslakando segi bakut jong ke perthai ban lumno iki briu ki jung lani kita ki belajin tu yathu ikani ka dokhat ka ba ngi puli ikani ka dokhat ka ba life way ba unpa iki angel ki jung tu yathu ru ka dokhat ka ba so way pan kai ka banja yekito ki bom sim la lumno de ki angel kin wan ban lumno tang gitu ki ba sa ha ga jinge hadu ko bakut ki bala yaina ki ba khlem phaiden den re yigitu pan ki ba khlem nge ha tra jisu khlem pediang u lani ki khlem la ban yaina do bakut on ino iki sedien kin long kita ki bala ino ni puli ka to khat sa pho bat sa hui di kita ki banjia ha ka por bat ni puli ru ha khat balai pho kumno baki brio ki bala sya ino sedien kin lempat ila di ko ong kumni to khat wanda kumni te ka da ukhun brio kan pau happening te hangta ki jet brio baro ka pathai kin ya lanyar lempat tingi lapet ru iki we ki khat ha ki Bible study ki bala dap kat banginang le ni kan nong kumno bakadon kan ni ka ju ka jing yathu hang ka jing lanyar lempat ki brio kabelai thu kitab jing pen pau bat ki jaka to ti hakaba jing long ko jong ka poru ngile pet
bau tra jisu wong bakapor te dan batem haga dekat ke ba life nyo do life khandai Ukraine Jepang gajing long kensan jongka kata gajing wan gajung haba kani stream bat gajing long kapor nuwa dani bat kiwi kipor denri ya gajing bom tip bangim tip ya gasngi ne kapor kadai to khot life on riu bat sau dengan puli biang ini khot mar kilong gibran kam haga khot balai phun riu ong ka beneng bat ka khando kinlit no sorry ngamat ke dekat ke ba life UR adu life sun day life unreal adu life sau life UR do te nagani farsi ding dumbur ba katanat jung kan khilong bat kan sesla pitep ba kaliur kalajan kumjo ma phiru haba phini I gini ki e baro to tep ba kalong hajan haka jingkhang sisyang ma phi kani ka pateng bandriu kan omlet no tat nal pendap no ye gini ki e baro Tene kini ki jing ong jong trai sungi suthu bak kendon ki jing itho ki dak kishin ye ki jing jan ringin non tip ye kapor tu ong da ka basai ka khot balai fan riu pan rei sifang kata ka sngi bat kata ka por ru omdan bat tip limni ki angel habneng rei tong ko pa junga hi nang ta ka khot ka ba safu adu safu sauru wang biang pan namar kata tu syarai napa film tip hakano magasngi bo wan utrai jong phi ya kani tip hitep bala da utrai yeng ula tip hakano ka por bo wan unong tu undala abot omdala sya ban prat ya ka yeng jong naba kumta phiru to long ki bala kloi naba ka por bo phimot wan khon briu tu utrai jisu ukran sai namba kini ki benta kini ki dekhot ka dekhot balai phun riu bat ka dekhot sau fu ar hando sau bangim tip ya kasngi ne kapor bon wan te khnang ba ngin yo ban ya sembat da ka jingkaman wong bangi dei ban long ki bala pen khre lani ki bala kloi katu ka khot ka ba sau wong nabakum ta phiru to long ki bala kloi te kata ka dei ka we ni ki badan kam ha ka jing pen khre jungi na ka ban ta ka sngi ka jing man pat try jisu te sepang ka jing tikna pat ba ki ba la yathu lupa ha ka ni kalnong ba sau jong ka gospel Matthews ngilap ye kini kentian bo ong dekhat ka life sun ban nga try ngi dei ban pusan ba ban puli biang ngi ni ka dekhat ban perkhat bhai ki jimut jong ka namar ba ki kentian kilong ki ba kit jimut saki ki ba dei bat ka telong jong ka jing im jong ki briu wong ka beneng bat ka khando kin let no ndri ki ktien jonga kin let no setia ki briu ki bangit ngori utran jisu ki sim bakata kanong thekum ta kat ka bola kran kat ka bola thu lupa kat ka bola on ka bompat da ban jia ne ban pendap kan saja an sependap bat kidan sibun ru ki balanang pendap kajing thu lupa jung ni kalenong sipang kajing penjot ya ke Jerusalem kala ja thek hadin sau husnam jong kajing kran jong thek kumbo lo simpen sa tang uwe mauru uban dan hajrong jong ka temple paro ki maunong rim jong ka temple lapan haplet samadan dan su uwe mau lor uwe mau kata ka bangi la puli ha ka to ka basdang jong kani kalnong ka ba arsaw ka dekat ka ba arwong on ino hangni umau lor umau ya uban penhap no ha ka por bi thu ya kata kisenran kim sim lala ban ngit pura dan rei saupos nem hadian kilai ya ka jing sisya bala pendap ya ka bolo te kata kalong naman ta junga ju phiru ba ngiran kam sisya ban sim serious ye kono ka jingi thu lupa jingkran ki jong try su phang kalawai ngimdei ban yela kai bat kata bat ha ka jing persyang ban batai ka bible don ki ba batai kat kum ka jing su thu la jong khlam da wat ye ka jing shai na ka tin ublei hi bat na ka jing slok bat ublei hi ka jing duai te gini ki penmi sibon ki kom perkhan Nri habangi ngi long serious ngi long sincere kamat ngi long sngor kata jing thungu jungi
ublay uyalam mingi bangin suthu syai yaki ki bala kren ro try Jesu kani lenong ban kiwi bentaru jong ketien jong ublay te gitu ki ban yo benta kin long ki bri ki bakmen ki ban yo benta ta ka jing rong no dan ni jing man xiao jong ui ki bangit kin ni sembat un te sin benang bat kin long junom bat lo try sudu bom jukut ri gitu ki ban sya ino kan long ka jing lenyar ba ha ka ta ka por kampat dei ka singi bisar kan long wan hadin ndrei kila sungthu lupa ba kinum yo shu ya ka jing isnei ka jong ublay tu try Jesu hakani gelenong i iru bau penan kam ya ki parsi ki banyarap ingi bangin sungthu susu ya kani kejing thu lupa ju tu ki dekhot bangi lapet menne ka parsi jong ding dembur ban pet i dak kisin nang ta sifang kejing long jong ki brio ki jong ha ki singi ki bakhadu shomun wan mu uru u ai de ka parsi sifang syakri uba ngit sngur uba yaine bat uba donru ka jingkit kli na ka benta ki para sekri ban ai ban sai ki ka por ka biang ya ki ki ban te ki ni la pule ka to ka khot ba sau san do sau nyu ya thu pat ru ka jinglong jong sekri uba klemtre ban pen khre uba pen tut namar bay radi upar khat haladi upar khat bo try Jesu ru upen tut ban wan undang slam ban wan baru bukum tau syakri lo ong bolong bo bamman namar ba ukwa banne shwai ki kam jong gado tu penget jeladi bo Jesu unwan bon snam hadin nani dang slam unwan udan kata ko kom perkhat hu bat kata kan nong kejing bisar ba i upat unya kendu ye kejing dom kejing bitar kejong kenrat ban sebret i ha kata kejaka ka badan tang kejing kreat beniat rengkat bat kita ki ba arsam kita ki ba la menne bagi de ki syakri ki jong blai ndri ka donut jongki bat ki jing thmu jongki ka jingmut jum berkhat jongki ka jengai no blai ki la ban ki belum persya ya ka manu blai persya ya ka kenhun jong bat kumta on saai ki ya ka benta ka badai biang ha ka singi bisar te kadang don sakwi ke jingkli ke ba kisenran ki kali ki ong ka bakum no ka jing wai no ka pathai hakini ki dekhot bangila puli ngimpat ye iya kata ka ba pura sifang ka jing wai no je ka pathai mar ka bo wai ka pathai kan dan ro ka jing bisar ya kibrio te kani ka benta try Jesu wi thu batai bha haklan nong ka barsan pat tengin sepuli ya kelenong ke barusan pat haki tayo ke banwan bangin suthu bha ke ke banja ke bawai no thai tetu bleun kurkhu ya ke jingpuli jungi khtin ke jung ni ka por to bleun kurkhu ru phi ka ba phinang persyang ya ka ban yai puli pan suthu ya ka khtin ke jung ha ka ba phinang puli daladi hala ke jong ke jingim nagam ta ke burom jung amen tutungin ya duai penwai ni aingu ime try sesisen pat bangi la yo kumni bangi ni pusan ni ka ktin jomi kani ka jing pen kut ya ka jing puli jongi ka gospel Matthias kanong ka barsaw try tukur khui ka wei pui ka benta ka bangi le oban puli na kani ka lanong kini ki arf nyot le ki bible studies ki bangi la yo ba tukur khu ganra ba inang suthu inang sempang susu ya kini ki ktien ki bami melakran khanang bagin la banong ki brio ki bami mesngu bha bani syam ka singi ki bami me one pat ban shaw ki bala jit ki jongmi a try to isneiru ban kerkhu ya baro hi ki longyeng longsam kristan hoi bat ki perlok ki jongi ru ki bakwa ban tip shu ya ka ktien jongmi kerkhu ha ka jinga lenti ki baman ki singi bat kerkhu kham tom ya ki to ki bam pat yo mat igni ke jingpen im ke bak kodor ke jong metrai ke jingpen im jong ke jing im bom jukut ke ba me mala wan ban ai khnang ngi da ke ba siu dala di hi ya ka kuna namar ki pop jongi da ke jingsha jomi halor ke ding phna ulum kalbari ba da ke jingmi pat ke jomi ban job ya ke jingyap hi ban ai hangiru ki banget ya ke ni ke ju hi
ke jingkular ban sepen mi pat ye ki bangai ka singi ka khaddo ka try to ai ba kito ki bom pat yo itho ye me ba lingba ka jing pule jong ki ka ktien ka jong me lingba ka jing wat ye ka ni ka jing sisa kinyo ye syam bat me u try ba unong pen im ye bau bleu ka pa la pha ban pen im ye kita baro ki ba kloi ban pediang yu to sngo ku pa na bangi pan ki ni teng Jesus Christ pada ka bawai no ru to ai ba jing ai e ka ba dap biang ka jong try ba nung pen be jungi u Jesus Christ ka jing it ba ka bom ju kala ka jong bleu ku pa lam ka jing slok ka jong mun se ma khoi ken na shongkar hai lam ni ko mu pat lang u jong me hang ni ba kalang sat lak ka thai menta ba du halak taru amen